Ke India, ke Donia ke benta kum kanong yarap beningkong na ke benta ke Maldives ong Menteri Rangba Adu Keri Narendra Modi la pentrai kam ya ki jingsiu jong ke rupe kat Maldives. Temu ke sarkar bantau yak kenhun ki riu syampang banweng yak ke jingdheng kali ha ke jela. Penlong jingalang ke KHADC bat ki sim ki doloi ban penklan ya ki hima ha pedeng ke jingkela ki an sarkar. Bat lejngo unong yalam kaliang persha u Dr. Mukul Sangma bat ke MDC ke GHADC ke Sadhya Rani M Sangma ya ki jaka basyakta ha ke jingklei Hagaro Hills. Ki kubar ki babenya Menteri Rangba Adu Keri Narendra Modi ulaong baka India ka don ya ka benta kum kanong yarap ningkong na ka benta ka Maldives. Ha ka kerwa kubar bala plaj ha kilat pathai kubar hadin bala penlong ya ka jinya kren bat u President ka Maldives u Dr. Muhammad Muizu Menteri Rangba Adu Keri Modi u laong ba ka India ka ju pendep ya ka jingkit kli jongka kum ka para marjan. Modi u la ple paj baru ya ka linti ya ling sun jongka kat ling sun hani madho ha Maldives ringkat bat u President ka Maldives. महत्वपूर्ण स्थान है इन दोनों में। भारत ने सदैव मालदीव के लिए फर्स्ट रिस्पॉन्डर की भूमिका निभाई है। चाहे मालदीव के लोगों के लिए एसेंशियल कमोडिटीज की जरूरत पूरा करना हो, प्राकृतिक आपदा के समय पीने का पानी उपलब्ध कराना हो, कोविड के समय वैक्सीन देने की बात हो, भारत ने हमेशा अपने पड़ोसी होने के दायित्व को निभाया है। Ka sarkar jela kala thmu bantau ya ka kenhun ki riu syampang batebit na ka benta ki lat ki lenti banweng ya ka jingdheng kali ka bajur ha ka jela. Kumbala penpau da u chairman ka State Planning Board uba metba lingdo ka jela Meghalaya palat Arpulai hajar teliki kali ki yai man kasni na Shillong Shasora bat palat arpui hajar teliki lech Guwahati. Kabawan ra ya ke jingdheng kali ka bajur. Khamtam haki jakarung bat jakami jongkanong ba Shillong. Sapra hajar teliki kali ki lech Jawa. Working on it, so we are going to have an expert body. Where some expert members will be there, who will identify, who is coming from the background, who can make a little bit of, workings on how exactly the solution should be in the short term and the long term plan. Ki samla ki balapas na ka benta ki kam nurse hinne kasni ki la kentu ya ka sarkar bat ki bor ki bahalor ban compensate ya ka physical verification claim da penslam show haba yakren bat ki lat pathai khubor kawei na ki samla bat hep kam ka kong Mary Bahun Marbanyang kala kentu ya ka sarkar bakam dei ban penslam show ya ka ni ka kam ka kong Marbanyang kala banjur ba ka examen ka dei ban long ka bakhoj basuba bat ka bashai. We have passed the exam based on our hard work, based on our preparation. So therefore, we request the government to please not to postpone or further delay the recruitment process, but then to to carry on with the physical verification. This is very fair and square. I mean, when we look to this examination and the result, we find that it's very transparent. So yeah, we're happy. KHASI Hills Autonomous District Council ni ka KHADC kala penlong ya ka jingalang bat ki sim bat ki doloi jong ki san phulai teli ki hima hapo ka shatri jong ka Federation of KHASI States banyakren ya ki mat ki bayadei bat ka jingpen klan ya ki hima u Deputy Chief Executive Member ka KHADC uba penchangan NSM ula pensyai baka thong kalong ban pen klan ya ka sunjuk hapedeng ka jingsokya halor ki jingkala ki an jong ka sarkar India ula banjur ya ka jingdon kam ban penne ya ka Instrument of Accession lane ka IOA bat ki kendon balaya soy ha usnam khat khandai spa sau punyo sau pupra ba ya ka jinglong terpang jongi dei ban buram mdei tang hagak tin hanrei hagakam hapok ki provision jong constitution juga di India
Hauslem kat kenai sepak sau punya kat kenai sepak sau pupra. Hadin bagari India kalayo ya ka jinglai lui. Ki ar pusan teli ki hima. Kila soi ya kawai ka dulir ka bagi ong ka annex agreement bar ka instrument of acquisition. Ka paragraf ka basal jong kane ka agreement ka ong ba ki weipan ki hima KHASI. Light na kini ki apsan hima. Kila ban penyeso kum ki dekhot jong kane ka senjuk. Ka Voice of the People's Party kala bu jingkeli na ka sarkar jela halor ka jingkeno bakam shim la penkloy na ka benta ban sedang biang ya ka benta ka baar jong ka jingya kren penbet put bat ka jela Assam halor ka jingya kan at ki hinriu teli ki jaka ki badang sa unong ai ktien ka VPP uba bat scam merbo ula keno ba ka sarkar jela kala penkela ya ka benta baningkong jong ka jing penbet put syakamat election tang na ka benta ban yo vote Henry na kalyang ka sarkar jela kalapan pau bakani kamat kadang don ka jingya kren bat ka Assam baro artli ki sarkar kila pentikna syaki pajba bayakani kamat ansa sedang biang ka jingya kren. As you said, the first the first half of the boundary settlement, the government was going around, and I remember they even made it as the election propaganda, telling everybody that we have achieved in this aspect, which no other government has achieved so far, telling everybody around. So, if you could do it then, what makes the government to be so slow now? So, we need to have a government that is working not just before election, but works throughout the 5 years. So we need that kind of government, not only to think about the next election, but think about the welfare of the people, think about the overall development and peace of the state. Chairman ka Meghalaya State Health Advisory Board ubadeiru MLA kanong po uba Meryl Bonds ulapan pau ba ka jingya kun persya ya ka jingdi drug hab man sedang naman la kawai pakawai ka longyeng ki jaka ka snong ka thau bat ka district khanang banla ban te lakam ya ka ni ka jing sapriang ka jing sneu ka ba shirkai da ka ba sngo tieng ya ka jing kiu jong ka jing ma na udrak ha ka jila usim ulaong bala penlong ya ka jing yalang bat ki bor sin shar snong bat ki program pin sngo thu ha ki kerdan paper halor ka ni ka benta ulaong ba ka ni ka dei ka jing ya kun ka badon kam ban ya shim benta da baro nadu kinong yalam shnong kinong yalam niam hadu ka sarkar jela bat baro ki kunhun treimon snobha paper Needs of drugs into our society, it is very alarming. Looking at the facts and figure, looking at the consequences, the ramification in our society, we have seen that it is on a rise. That is the fact, be it in East KHASI Hill, be it in Ribhoi district also. Just last few days also we had a meeting with the local authority like the Rambachnong or the Senglong Kami, and different awareness has been conducted at different level. And this is a concern that we collectively have to fight. It is not that myself alone I can do or only the Rambachnong can do, but it is a collective effort of each and everyone, all concerned, to fight together. Layo ban sailut ya baro nyau teliki medyap jongkawai ka longyeng kabala sha tep im ha ka jingtwa khendo ha ka snong hatisia songma kaba ha South Garo Hills lalap ya ka medyap jong isilje ar marak bala handru posnem karta na ketika jaka hene ka step ya ki handru teliki medyap layo ban sai ha ka sngi ublei katai ka longyeng kaba don nyau ngut ki dukot kalangat ha ka jingtwa khendo kabala ja ha ka sngi sajai ki bala klat ki kuntup ru ya ngut ki kena kani kadai nakadaw ka jing hap slap klem sange ha kini ki kendiat sngi ha ka ba kalawan ra ya ka jing shlei ha Garo Hills ha ka ba khatsan ngut ki briu ki la du no ya la ka jong ka jing im namar ka jing twa khendo bat ka jing shlei ka NDRF lani ka National Disaster Response Force bat ki kunhun ai jing rap jong ka jila ki trei shitam ha ka ban pelat im bat ai jing rap ya ki belangat ha ka te ka jing ja
Unong yalam kaliang persya Dr. Mukul Sangma ulalej banya kendu yaki he officer jongka South West Garo Hills ha ka janmit jongka sngi ublay ban bishar benya ya ka jingjulor na ka jingshlei ka badang shen. Hadin ba ulalej ngo yaki jaka basyakta ulaya kren yaki lat jingerap bat kentu yaki bor badai pet ban pinstet yaki jingerap na ka benta ki bala syakta kumjo ru ka MDC jongka Garo Hills Autonomous District Council ka Sadhya Rani M Sangma kala ya ka jingkershan ya ki longyeng ki bala syakta ha ka jingshlei ha melim ka bahap hapo kadeng nak para GDC constituency bon kishnong kidang syakta na marba ki surok kila syarong no ha ka ka bala penlong ya ki nong shong shnong ban mad ya ki jing bat baki don kam kirki ya ki marba bakongsan. Ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad lani ka ABVP Meghalaya kalathmu ban penlong ya ka jingalang ka baningkong ha kani ka nongba nadu ka arpusan hadu ka arpunyo tarik menta ubnai ha Aurobindo Hall u secretary ka ABVP Meghalaya utangku marak ula pentip syakilat pathai khubor bakani ka jingalang kanwan ra kumbasan spa angut kinong mi khmat na ki district baper hapo ka jilla Meghalaya bat ki jilla an penlong ya ka jingyat jat ringkat kariam tenrai na laj kra point hadu Aurobindo Hall umarak ulaong bakani ka jingalang kan ailat ya ki jingya kren ki ba don jingmut bat ki jingya dei hapdeng kinong wani shimbenta. In this state conference 500 delegates from various districts and various places will be present and other senior ABVP members in Calcutta will be present from the different districts of Meghalaya. Ka Indo-Bangla Cultural Youth Camp Arpusaw lapli pajba mentakasni. Ka badai ka program ban kentiu ya ka jingpin ya ki riti dustur bat ka jing ya jan hapdeng keri India bat Bangladesh. Kani ka program ka bala penlong ha Don Bosco College Tura lasaki ya ka jingpin jong ki samla ya ki kolshor da baro artli kiri ringkat ka jing shimbenta jong khandai phongut ki samla bakentup ya ki khat prangut na Bangladesh. Ha kani kasni lawan banya don benta langru da Unikman CH Marak ubalong u Deputy Chief Executive Member jongka Garo Hills Autonomous District Council. Kani ka camp kathmu ban penklan ya ka jingedeng hapdeng kini ki artli kiri lingba ki program balapan ya daki samla. Menteri Katanat Parliamentary Affairs Kiran Rijuju ulaong ba kathan chatayla mingi kalakiu irat ha kalinti jong karoy kapar hapo ka jingelam jong Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ha ka jing ai jingkran shakilat pathai khubor uni Menteri ulaong ba ka don ka jing shongsuk shongsan habaro kawai kathan latno kaptu ka ni ki jingja hajila Manipur ula therting ru ya ka sang Congress ka bakenno ba ka sang BJP kamle AA na ka benta karoy kapar hakathan. Ulaong banadu balasan syar umudi palat shipo hajar ngut kileno kila pendam wat yalade ringkat kitiar yasiat jongki bat bakila penyasno syakakam imlang salang. विरोधी ताकतें तो कहीं भी काम कर सकते हैं। असम पूरा नॉर्थ ईस्ट में जो 10 सालों में जितना काम हुआ है अगर पहले भी होता 1947 से वैसे काम जो 10 साल पहले शुरू हुई है नॉर्थ ईस्ट में अगर ऐसा होता तो आज तो नॉर्थ ईस्ट तो पूरा फुल्ली डेवलप्ड रीजन हो जाते। लेकिन 10 सालों में जो हुए हैं कितना ट्रांसफॉर्मेशन हुए हैं मोदी जी का आशीर्वाद से नॉर्थ ईस्ट तो पूरा अब मेजर जितना भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं और बेसिक जो सुविधाएं हैं मूलभूत सुविधाएं हैं वो लगभग पहुंच चुके हैं। Ka RNU Shillong Didi bat Akashvani ha Prasar Bharati ka khot application yakitu kiba don sub ha ka kam kum u ne ka copy editor ha po ka contract basis kata full time ka jaka bantre kandai ha RNU Shillong Didi bat Akashvani la khot application na ka benta lai tali ki kam kata artli ha Didi bat kawai ha Akashvani. Kiba apply kindai banlong hapo kalai pusan senem kerta kata ha katarik palapenmi ya kani ke jingpin bena. Kiba mud ban apply kinla ban apply online link ba ka Prasar Bharati web link www.prasarbharati.government.in kidai ban pha ya ki kot kisla hapo ka khatsan sni nadu palapenmi ya kani ke jingpin bena ringkat ki self attested copy. Menta yin ya pet ya ke jinglong jingman kasun beneng hanong ba Shillong.
Kajing kriat kalong katsan degree Celsius, bat kajing shit kalong arpulai poinsan degree Celsius. Kajing sngam kahau-hau kalong prapaway na kashispa menstep bat prapusan na kashispa janmir. Kala bandon kajing hap slap kabamlumala bat kajing tir upertat haki babun teliki jaka. Syaban poisya ko bekut jong katup kubor ngini pipiang sisen yakimat pokongsan. Ka India kadon ya kabenta kum kanong irap beningkong na kabenta ka Maldives ong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lapen teregam yang berjinsiu jong ka rupe card ka Maldives. Temu ka sarkar bantau ya kenhun hiriu syampang mengrai ya kejindhan kali ha kejela. Penlong jingalang ke KHADC bat KCM Pidoloi ban penklannya hima hapdeng kejing telaki ang sarkar. Bat lek jengo unong yalam kaliang persya Dr. Mukul Sangma bat ke MDC ke KHADC ke Sadhiarani M Sangma ya kijaka basyakta ha kejing shlei Hagaru Hills. Tepalok atung ila poi syaka bekut jengka tup kubor jengi minta kejanmit hadung dai syam yang pilih syai kesini kublai pi barok. A better center-state coordination to eradicate left-wing extremism, says Home Minister Amit Shah.